Uh, Nasyukwa pen mau ya pi ba ha ki katukan ni ki benai nasyua ha kapor ba ngidang ya don ke dor bak thoan ha ka ba ngalawan ra ke isu ba ngilap ya ki kenja peniang ha ki than jungi ha po kamau seram constituency ha po ke border jungi te ya kata ka khubor layo banlum da ki officer jongka Oil India Limited kepada nampak Duliajan nampak Assam. Dia Deputy General Manager jong kene ka Oil India Limited ulak phone nga ukli wamba niyo kum kata ka khubor te hato ka dei kum no sa. Te nga syubatai ki on patient nga mandatip namar bangam dei expert. Kadon kam ya pi ba pin wan hidalade ban wan ban pet ya kene ka peniang kabami na khando ha kene ka than jungi te haka arpunyo tarik ubanai September mantau snem une officer ramba uba de na Oil India Limited lawan rekat bat ki officers jongu bat ki lele syagani ke jaka ha ka jingelam jong menteri jong ka hima malai somat bat ki ramba bat nangta kilayo banlum ya kata kenja peniang kaba kilara siapa kalab jungki siapa Oil India factory jungki apa Duliajan bat ngaso kemen bat so kendit ban yo ka khubor ka babha menen ba phone u DGM yang u ong ba kadon ka khubor ka babha ba ya ka bangila yo manra ka dei shisha ba ka dei ka gas ka thermogenic gas ke baki khot kata kemud ka high content of methane te kani ka gas la ban pendon kam ha ki kenja LPG jongi ba ni pendon kam hayeng nang ta ki gas welding nang ta ko ta ter te le se kan long ngajing mentoi ba ya ke jela jongi banginyo ya ke jing mentoi lada shisha ngiyo ban penbahas syu ban yo ban ngin penkela ya kini ka gas ya ka bami nang tai na kini ka thain dholai ki de kisnong dholai area jungi hang tai ka hapok ka hima malai somat ba kinyo ban dang penhe ban bu da kenja ka refinery lan ya ka kenja factory ban yo ban sei ya kini ka gas ban penkela ha ki kenja ki LPG tinginget ba hakini ki benai kita yo ban wan ki officers jongki kinang wan shu ban don study ban page ya ka jingdon ka quantity ka no ka don ka reserves jong unia jong kini ka gas rengkat ki ong ba ngirayo khubor ba ka don sa ka wei ba de ki snong lai release out li ki snong ki ba lalap bi ka peniang pa de manta ki kum ka tel sora A tel sora B bat ka sopin te hakita ki snong ru ki somat ki kin sapha biang ki officers ban lum ban collect ya ka sample bat ban let ban check ban test te kalong shisha ya kalong ka shisha ke bang in so don bok ya ka jela jungi ba kalong ka sen ka ban kong la da shisha ngi lap ya kata ka gas ha ka ne ka state jungi bat kum ju la da ni yo saya kata ka peniang ani ya ka natural oil baki ki khot te don bok ba ki sngi ki ban wan kinda ki ladep study kini ki scientist minang yo ban pentip chu shau pai ba ya ka future course of action namar ba ya kani kin simti no na khaliang ka central government bakum no bakin penian ban penhe pensan ya kini ki company hang ni